Kajing penjari ke hukum pakhang ye kisnong kitau ne ke lockdown kalawan ra ke jing kenja agi lom giwa ki klau ki betap ki kisnong kitau. Bat kamar yang ru kalekup biang ye kidor ke internet balat na kajing penjat babun rukom jong kun benriu. Bat hapedeng kini ki ai baro ke hukum pakhang kala penslur wat ki merat klau ki bamju yo okot menoru ban mi haki rot snong ni ki surok. Bakin mi biang menta klem kajing tiang namar kamar yang kalamat biang ye kajing jai-jai ka bajudan haka menor. Kinong song snong kenong ba shlong ne kiwe jaka balongsor jong kejela kila abat ai kuble ya ke lockdown. Namar kejingyo akal air ke bakuat kesun beneng ke bacai kedar ke bakim juyo amat ne ila slemba. Kidor ba isang sot jong ki hajar ngot ki brio bat kilong yeng gila sapriang ha ke social media namar kejing baki kendo na kejing sapriang jong ka klam COVID-19. Hendrai ha kawai pat kaliang kamariang kalayo ban keni biang ala ke jong ka hok no kun benriau ha ke saudong saukun bat lat ne kejing syak penjular. Kani kejing keni biang jong kamariang yala kejong kohok kalapau na kejing wan mi pertai jong kimrat klau babunjat shiki rot snong bat kisurok ha kejela bat hiri ke pertai hi barokawai. Dangshen kejela kala saki ya ke video jong ke skei ke bami hasurok jong kejing kiang mau kedok ke balabo ha kejing lengo ya baro bandang no kani ke skei ke wan mi bat kale ayu ha kani ke surok. Kajing slur jong kani ke skei ke penisai kedar badai namar kejing kala jong kamariang kajing bami ola jong kun benriu ban muslia ya ke saudong saukun bat kiwe-kiwe. Ka video jong ka dengiem yong hagitan pen ursla kadairu kawe ke jingja ke bapalatam bat manoban poi perkat baka dengiem balatip kum ka Himalayan Asiatic Black Bear kadang don hagajela. Nreis ngosi baki ni merat klau kelangat penban hagi jinglek klam akor jong ki reusiam kabu ki ba perkat tang ya kamenta bat om na kabenta ka jing penne yaki. Ngim la ban len namarba hakini ki shibnai tam arbnai na do badon kan ka lockdown ka mariang sisin pe kala sedang ban bandur lah ka jinglong jong ka ler bangin ya compare ya ka ler ka pollution level hapo bernihat hapo umyam hapo shlong bat hapo isjaintia kala pher bak lebak ka jing khoit kamar kal er bak ka jing khoit kasun beneng kala sedang. Sakaweru namar baka jing stop ya kiniki ti ya ki lum ki wa hakini ki por ki umro kila sedang ban wandur. Hadukat no ya kata ngin sepe tangba ngah ka jing ijong nga kalong nado ki klau ki betap kila wandur biang ha kata karukom kaba menshua te kimrat kimreng ru kisim ki dok ru ngilayo iwat hasor shlong ru kila stang poi ki sim cloud bawan haki den haki se banwan bat ki pa da ki sor ki bas ngutna ta kane kalong habaro ki jaka jong ka state kaladon hi kajing ombit bet kajing khoi bat kimrat kimriang ro kila sedang ban mi namarba ubriu ummi kimrat kila sedang ban mi. Kadengiem Himalayan Black Bear kalami ya kasnong mau pertho kabadan sharum kasnong penursla hak district East Khasi Hills. Hendrai yakani kadengiem la peniap de kinong song kathan ki bala pensa priang ru ikidur bat ka video lengba ke social media. Habio jing tip yakani katanat wildlife jong kejela kala pelong mardor ke jing toket bat kala thwet jor ban lab iki brio ke badan keti. Nrai dei hak singi balang jong katayo bakatanat wildlife rengkat bat ki pulet kelio ban kem ya shiphogut ki brio ke basu badon keti hak ne ka kambean bat yakini ki brio la pengat no apo ki kendon jong ka Wildlife Protection Act kat khandai spa nyo puar. Jing kiu jong kaneka jing set pathar ya kimrat kimreng ro imat kadon namar ngamdon ka proof imat kadon namarba men hakini gisngi hapo Nonglem Wildlife Sanctuary hang turu ki kitnat forest kila yokem ya kitu ki suloi bat kumjuru ki do u saivet bat u baking dia au ske kila yokem te kamut kibriru namar ba kim le imat ki don ki bara
namar kila mi ki mrat ki mreng kila sedang ban ra ya ki suloi la ne ki sum ki tiar ban le penyap ya ki mrat kane kadon hi tengi na kalyang ka sarkar ngila wildlife ngila issue ya ki advisory ba kim de ban le bat ndei tang kata ha ki ki waro ki don hi imat ki breu ki ba shim kabu ki bara da ki kenjadawai ban le shawa ban shim kabu kan ne ka lockdown ban aida wa ya ki wa ban yo ya ki tu ki dok ha ki ba don te ka tu ka ngamla ban ong bakam don imat ka don hi tang ba pen syah e ka don ngamla lada ki breu hi kim ban report dalade bat kawai ka step ka balale ka long deputy commissioner jong ka west entiaru ula pencari sendan haki la artio la tiau ada ka section 144 ban yada ya kiniki sim kimrat maniyo te den takadaw hakilang kimrat hakilang kido ru kalai sedang ban mi tangba ngong ipi ngimla ban roll out ba kadon hi ka jing shim kabu pat na ki briu jong ni ru ban le penyap hakum kiniki por tengah kentu lada don mano ba yo i yakum kine ki ban report sya katna department knang ba kan le ya kabaran kam Katanat wildlife mentak lapan klan bhai gijing pahara ki forest reserve jong kejela ban khanglat ginong siat merat bagi penyap ki merat hakin ki klau kumjuru ka bedai bagi merat baset hapo gizu katanat kalapan tikena ban penbiang yang kebam kadi juki merat bakin om yap tangan bat tauru ke state level task force bagan kemi ke bah kamiat juki merat bat hak joko por ban wat yodan ki merat ki bayo ke jingpang covid-19 Katanat kalabata ki forest guard bakin kemi benia la de kilab ki nugi merat ke papang basitam haki klau baki up Katkum ki report ki ba layo i ba hapo zuru ki dan ki kenjamrat ki ba yo yaunu covid-19 te ka sarkar india ru kala betha ya baro ki state bakin pikir tengiru na kalyang jongi ngila form ya ka state level task force kaban pe yo don kum kita mar balada don kanam de ban phiang unu covid-19 now briu somrat un now brat shaw briu ya kata ka task force la kle da o additional piece of wildlife but kimambar long director veterinary but o CCF wildlife long o member secretary bakin pe ya kita tingi ngila don ki plan ke baki ke bangi de ban le tang re ngam kmelenti baki tak kinjia ha ka nega state ka jong ta ka sakawe ha ka leng ga jinglong jong basin bineng ro komba phi ong kali menne kala don bon ga jingkala namar ba philayo i shisha ya kundum ki wa ki ayu ta tingi kwa hi nakaleng sarkar ba ni ki pai ba ngilai i ba menta ka jinglong kalong kumne kat no ka i khoi ki suba na do ki wa te ka ba ka jingkali menta hato ondala play ya kiji tre jingta kan ne kamariang kan long kumno tengah na kalang junga kanto ya ki pai ba tong nya buram lang ya kamariang bat ngitip bangin mla ban im tang na kata kamariang idon kam hi ban wat ya kita kijing im ya kita kijing don kam gijong ni haki klau ki betap hendrai ngin sim ba ka eke bangin le om bangin penjot hendrai ngin don kam ro kata kamen sim ban tangkai Ini 1.5 kg.